Kanu ka kap ha jing em jongi ngin siam shibon ki jing jing jinjar hendrai hap reng kini ki e baro kadon ka jing bha ka bami hadin kumbang yo ka step hadin ka miet ka bodum tliu kum taru ni yo ki jing khu hadin ki jing wa ki jing Aisha ka jing wan ling shop ka khlam covid-19 ka long ka e ka baro ngi ma ki jing jinjar pat kham tam ki ki bodok paduna jing yo ki ma ki jing baharu kam la ka long ha ka bam ka di ne ka kamai ka ji Hapdang kini ki jing jinjar ni yo ipat baka Mynsiem Ïarap lang jong ki babun ka pau kum hakini ki por ki jing dan kini ki brio ka ay jing kermen ye ki babun ka long ka ka ba smoke ta Mynsiem baki bam itu ithaw kini Ïarap mons ngobha ya ki badan kam jing Ïarap la ka long ha kanu ka rukomru Banta ka skina ka liang ka Polten Diocese Austria kila pa ikimar ba mardi syaki badan kam lingba ka Don Bosco Society Shillong province Haba ajing kran lengkot hakani ka jing sa marba mentakasngi nakaliang Father James ternyang iletho nakaliang ka Don Bosco Society Province ringkat ka jing trailang ka Bosco net Southeast Asia kilala pan let sam ki jing ice pun Mynsiem jong ki breu pana shiliang duriaw na Polten Diocese Austria Kajing penpoy ki marbam shekini ki shnong lapun orlong da kajing shimkia jong Father James ternyang ibalong director jong kani ka office traikam Ringkat kejing trailang kirang pak senang lum dengan bangla bat tung paris maupri. Hakari kejing lit sami ki marbam lajet ya ki yeng ki bakham don kam da kejing Ïarap jong kirang pak senang. Balang Katolik untung, sekri balang bah teng jong ka senang kumrang pak senang. Nga penpau kejing sungu ya blade traikan rat hani ka step ka bang yo ban ya dan rekat mat jong ni ka yimani kejing ban ya sakilang ya kejing no senyang lengba jong ka seng Silesians nang tay na po Provincial House na po Matthias Institute na po Maulay di Father Jim badan hangni bawan ban mikmat kani ka por mapadpaw ko sungu ko bakraw ya ka congregation jung Silesians batiki nongno senyang lani ki bayono senyang na kabantagan ni ka kam ka babha kabantagan ni ka shnong ka jungi ka balang nidon hangni ru ki para bangit na ka balang bangla nanti shiliang wa dan ru katuga ni na po lum dengan di ngi ai kublai ya kajing no senyang jong pi sha ka ni ka balang ka jingi dan ru syaki para no song sno jingi bom dei na ka ni ka kun hun ru ne shimlang hang ni ki be dan lang kublai shibun ya ka jing no senyang ka jong pi kublai nang kerku bat ya kitu ki nong no senyang na ki wei pat ki benta na ta ka ni ka kam ka babha ya dan hang ni ki nong Shillong basis pa atau year kami Shillong di Katolik sini kita riu pusawi di ni hawat kakam ka jungi galong bun hi nong Shillong gilong tiba duk tiba kerdu tiba dan ni tengku kecing jong ka kecing ja jong ka klam nam tal arsenam di ladadon kum kini ki kalong sisa kecing Ïarap na kabanta jong kini kilong yeng ki basyam ki kicing ya tunjuk kamtam kabede ko kabam kedi kabanung kong kadai ka bangi barok ngi yaksat ya kata kani ka por kini ki arsenam bun lagi yeng sem jong ngi yaksat shu ya ka yeng ka sem man pan bahaya ka ka kikam kijam ki jempuli jemputi ring hab yaksat ya kabam namar bangim yo man kamai shin silesians ngi pinpau ke sungu shi kadai Hagar teng jong kini kilong yang barok ngpan pau ke jing sungu patung ka balang hiru ni pan pau jing sungu kum ka shnong ru panang ni syakman tu bleu nang perku kedok ya ka seng Silesian ki father ki badan apa provincial house ya barok ki nong tre ki nong ile bha na tre ni na ta ni ka thong ai ku blei ki rong pa balang ka kis badan hang ni bayadan bentalang na ka benta ka kam ka bha ka jong blei ki jing Ïarap ki jing no senyang ki baduk kalong ka ka jing Ïarap ka babha ka bangila banle kum kani ka por mentawi kendu ka jing kita kini kintin na kaleng na junga kan pawe jing sunu sa silfat bless bot dengan dapat ka jing sungu ba menta ka sgi na poya kane ka shnong ha kane ka than na sa juan berbor sene tang bangam pad yo lat ni kendu yupi manga yai berbor dan bon ki kam ki jam Tengah cukup aban penitu ila de, dari Father James terniang, berpej ya ke Roy ke Par, ya ke Cingdon kam tam, hak ke Shon, hak pisah pilan, ke Penroy ke Penpar ya ke province ya ke Sinat Niam Sinat Palang ki Jongi, permentang ala trei kumu director jong kene ka
kene ka office la Rusnam Steng. Tiaba ngapet ya kini ki kam ki jam bat nga yat serum seneng na kawai ke ceka kawai ngayo I ke cing jom ti brew. Tiaba la wan lem shop uni COVID-19 bat kalong kai ke cing ke bakraw. Tiha kata ke cing ye perkhat ke jongi kum ka social development jong ka seng jongi na ka province Shillong province. Te ngila pha kene ke project sha kawai ke office sha Delhi kadai ke boss connect kadai ke office ke papej je paro ki jingpen roy pen par hapo ke South Asia telingba ke jongki kila coordinate je kene project pa na ke office jongi pat kila pa sha kawai ke Jakarta sha kawai ke diocese hari Austria pat kene ke diocese kala nos nyang ya kendais pa teli ying pan ai kum kene ke Mynsiem Ïarap te hoy ngajit hang ne tai ngim la pan ai lut ye ki priu baro an rei kat ka bangi la ban Ïarap kham tam ki bron kam te ngile ya kene pat nak ta kadau ngadon kinder ngadon ki kontak jong kirang bak nang nang tai tinggal kontak usene ling ba ke Mynsiem Ïarap jong sister na VSTB sister tinggal yo ro ya kene ke Shillong ye kene ki time te kene ke dei kata kam snob ha ka bangi kwa ban ya dei tilam kam tam ha kene ka por jong ka jing jong ka jing stam chan baro ka pertei te bi I hang ne idon kene ka jing sam dei mga kwa ban bu media rei ka dei ro ka titi jong I bangin hap ai ka report sha ki tu bala le bha yangi ki bam itu ithau yangi te kene ka Polton diocese na Austria kala ai pada coordinated the Don Bosco Network South Asia kene Bosco Net paling baga jing Trilang jong Don Bosco Developmental Society jong Shillong province ringkat ki kirang ba bat berarti baro ki Shillong ki bala jit ya kini ki long ying par ngatrai pila sim sani bha ya kene nak ta dau ngala ban penulong ya kene kakam tingi sungu kam tam na kabanta jong baro kitu kinong le bha jungi ki bana shiliang duriaw kiba kami tu ithau yangi hinre ki perkhat na kabanta jongi te kawai ke jing hikai na kabanta jonga ba jong phiru umre ba ki don hinre kat ka bangi don kinon kam ban ya samlam kinon kam ban ya knerlam ki ti ki jongi pada ka bale kumne ngi I blame sunang ker ku do ya phi ki ying kisan bi jong phi yangi pat kham tam ye ki ki ba kham duna ha ga jing yo jing kor ki jong ki bat kadangi la Mynsiem Ïarap patang si singi ne si sinar sin ka bamru atrai ka dei kam ka kraw ka bangi ala ban ne etang kini kentin ku ble shibun yo pi rang ba balang rang ba Shillong ki bala diang subhaya kini ki jing terwa ka chongi pan ngi scam bala se ini jing terwa barit ki chongi Mynsiem Ïarap barit chongi Ïarap ru ye ki long ngong sam chongi kam tam ku sem jing sem janjar etang kini kentin Malaysia jangu ya pi baro kam tam kini kilong ying supaya lum lang hane pat ngi dei ban kerku ya gitu kinang lep ha ke chungi pa kinang lep ha su pat mangiru kinang yo ya kata ka por pan yo ro ya kata ka ching hikai ka ba mangiru kat ka bangla Mynsiem Ïarap keliang ini pat se ha kini ki Shillong ki tau ha kini ki penta ki bangi don hajan dan kini kentin Malaysia jangu tu play nang kerku kerdo yangi pada kinang lep ha chungi Dishibun ba daga ni jin ais bahal jopi bagi layo ini kau bang di dishibun ba singu repi ba pilawan ai gini jiba jili ini Shillong mah pilawan kan di sini tak bang pi ya tapi aji rabi kami hidup sedia sini sini bendong pilapoi pilawan kenang bat ini scam pro pidan ba papin dan lebet kia set banyak kita la shibun ini kini jemut tay bagi tay begin bang tay khmat jem shibun shibun pada la pilangan aja ni dunia lam sekali Shillong dulu ni kita kerja boleh nang kerja pada nang la bagi siapa nak ni kerja kerai itu nang yang dah nak pada yang tak ada kerja
rap la kabur bulan ai la kini ke jing ai ke pi Shillong di bawah la kata jing jing mat parin sini kan ini ke pi Shillong nga teng dei marbat son ling do te nga mas pui kha ni sport snong tung te kumbong nompa nga ngam dei ka balang ne tamalong nga sungu ai ngu e padar wai la pan ai ne Mynsiem Ïarap am ta ka ying sem nga bagi kun ti te to am don tin sibun man kren te nga su ai tang ta ka jing ai ngu yu ble trang rat wa kloi pan long lu kan ne ya ai padar wai kloi ban Mynsiem Ïarap ka snong yang ni nem tung tang tai am don ni su ban kren te ble sibun hi padar to dang don deng met ko khya mat ble kui hi lam ba yang ni tong ai ble ru ya tu ki ba la ban Mynsiem Ïarap i padar bana biong padar na jangai mo ko ne di Mynsiem Ïarap au to ai ble lang itu ro i bala kloi man Mynsiem Ïarap i padar pergi la kloi ban Mynsiem Ïarap ni snong tang tai ku ble sibut padar ini mai la ang sakau ke kisnang ini nomor bon syai ku bro ni sendiri bon ba dok di bukardo saya kam ta makani ko por balak sini pinda ton pinda yo no bila bon di stray dan kam jon kam ta mukli betul masuk ada bukardo semjinge agin mentrai dan kam jon kuno pendap yang being sem tam ya bede kau mal ben ki hak thet ma bikin don kita kapin thot ma ban rak he dalade hande budi basu kipno de opor da ko bla basni banyo minthe de khau ne kha kini ko da ngi o bon hi jino yi ngasam kita na tak kan jing e jing jara ko banyo yo khau na tam dang tim tang su man sibuna ba da ngi lawan menok siang lam ba kan ne bisnong tini ba ni panyo song ba kan kam ya ta Mynsiem Ïarap kita gini ikutin Mynsiem Ïarap